por hangne nga don hangne hapoh Jingkieng Shuar bad i Bah T S Lyngdoh, iba ju pynïaid khwai hangne hapoh Eastern West Khasi Hills. Te ha kane ka por na ka liang jong i Bah T S Lyngdoh i don pynshai ha khmat jong phi namar ïa ar tylli ki jingïaid khwai, kata hapoh Nongrangoi bad hapoh Jingkieng Shuar. Te to mynta ngin ïa sngap ïa kaei kaba na ka liang i Bah T S i don pynshai namar jong phi. Te to mynta ngin ïa sngap ïa ka jingpynshai ka jong u. To nyngkong eh khublei shibun ïa phi ki paidbah lane ki paralok kiba peit ïa kane ka video ha kane ka por kaba mynta lyngba ka jingpynshai jong nga. Te shuwa ban poi sha kata ka bynta ba ngan pynshai te nyngkong eh nga ai ka burom sha U Blei uba la ai ngi ïa baroh kumba ngi long mynta, kumjuh ïa nga ruh ba ngi don sha ka met, hapdeng ka met kaba koit ba khiah. Te ka burom ka long sha U Blei namar ba ma u hi ba la ai ngi ïa ka jingim kaba janai ha ka jingim jong ngi kaba ngi long mynta baroh shi katta bad hajuh na khlip ba mynta. Te nyngkong eh shuwa ban poi ta ka bynta ka long ba nga ai khublei biang shisien ïa ki baroh khoit ki paralok rawan kiba ju kyrshan ïa ki game. Te khnang ba phin ym sngewthuh bakla, khnang ba phin shai. Te nga kwah pynshai na bynta jong ki, ki don ar tylli ki game ba ngin sa pynlong ha na bynta jong ki tarik jong ki paralok jong ngi bad kumjuh ka tarik ka jong nga. Te nyngkong ngan pynshai shuwa kaba dei shapoh Nongrangoi. Kata ka long la 1 Saitjaiñ kaba dei 6 tarik shapoh Nongrangoi, ka long ba na bynta ka jingkop khwai dohkha ban sa long la 6 tarik ha Nongrangoi. Kaba hap Eastern West ka mut kan ïaid beit shakhmat. Kam don kano kano ka jingwit namar ba katei hapoh Nongrangoi ka dei beit ka hap hapoh State Road. Bad kumjuh ruh ka naduh ka khwai bad ka lucky draw kan ïaid beit shakhmat kaban sa long la 1 Saitjaiñ hapoh Nongrangoi. Te nga pynshai phi paidbah, ym don, ym dei phin sngewthuh bakla. Te katei kam don jingktah ei ei na bynta jong kane ka jingkop khwai ban sa long la 1 Saitjaiñ, kan ïaid beit shakhmat kato la 1 Saitjaiñ la 6 tarik ka mut. Te naduh ki prize kane beit kajuh, na ki prize khwai bad kumjuh ruh ki prize jong ka lucky draw kane beit kajuh, kan ïaid beit shakhmat la ka 1 Saitjaiñ ka 6 tarik hapoh Nongrangoi. Kata nga la pynshai na bynta kaba dei ha Nongrangoi. Te sa kawei pat de kaba dei 13 tarik kaba hap hapoh Jingkieng Shuar. Te na bynta jong kane ka 13 tarik te ngi la pynsangeh noh namar ba ngan ïathuh phi, ym dei ma nga ba pynsangeh ïa kane ka kam, ym dei ma nga ba pynkut ïa kane ka kam. Hynrei ka la mih ka order napoh ki bor bahalor, napoh DC office. Te kaba hap Eastern West te la mih ka order hadien ka jingjia shisien ba ka don ka jingblock kali. Hangte hapoh ka Shimla Langren te ka la poi noh sha kaban pynsangeh noh shuwa ïa mynta shipor ka jingkop khwai kaban sa long hapoh 13 tarik ruh ha Jingkieng Shuar. Wat la ngi na ka liang jong nga ngan ïathuh phi baroh khoit ki paralok, nga la dep pynbiang, la dep na kane nga la dep pynkhreh pynkhrum na bynta jong kane ka ban long 13 tarik. Naduh ka dohkha ngi la theh haduh 12 kuntal. Ha ka dor kaba 250 shi kilo ka long 3 lak, ngi la theh dohkha hangne baroh tylli ki pung. Nangta na ki jingdonkam kum ka NOC napoh District Council ngi la dep siew. Nangta ka NOC napoh TAC ngi la dep leit siew. Na dong shi dong ngi dep ïoh lut napoh TAC, napoh District Council. Na lottery ngi la dep leh. Te hynrei kaba sah mynta ka long ba ngi la thep hapoh DC office, hynrei nangta hi ngim shym pat ïoh ïa ka clearance kaba dei ba ngin ïoh ïa ka permission direct napoh DC office, te mynta ka sah hangto. Te hadien ba ka jingmih na kato ka order te ngi la leit mih mynnin ka sngi nyngkong hapoh DC office. Te na ka liang jong i madam jong i, iba dei peit ïa ka district ka jong i hapoh Eastern West, te i la ong ba ïa mynta hi yn sangeh beit, yn ym shah ban pynlong khwai hapoh jong ka 1 kilometer kaba dei harud jong ka surok bah National Highway. Te ngi hap ban burom ïa i madam kumjuh ïa ki sar kiba dei peit, ki sar kiba halor ba dei ban peit ïa kane, khamtam ïa ka bha ka miat jong baroh lang ban bit ban biang naduh ki paidbah ka leit ka wan kumjuh ruh. Te na ka liang jong ngi ruh wat la ngi don hapdeng ka jingduhnong kaba khraw, kumba nga ong, ka jinglut jingsep naduh ki kot ki sla, na dong shi dong, naduh ki NOC, naduh ka dohkha, na dong shi dong kan cross ïa ka 6 lak shiteng. Te nga ka liang jong nga nga dap da jingsngewsih kaba khraw, hynrei wat la katta ruh paralok paidbah baroh khoit ïaishah. Namar ba na bynta ka jingbit jingbiang lang, na ka bynta ka jingbhalang jong ka dong ka thaiñ. Te nga hap ban pdiang ïa kane. Wat la nga don hapdeng ka jingduhnong kaba khraw ruh, hynrei nga kyrpad ïa phi paidbah ïaishah. Oi sha ka jingloss ka jingduhnong jong ngi, khamtam ïa kine ki pung dohkha ba nga shna bha katne. Kumjuh ruh lada ngim ïoh shuh ban pynkhwai hangne hapoh Jingkieng Shuar, la duh ki nongpeit nongjngoh ïa kane ka pung, naduh ka kam ka jam ban ri ban sumar kine dohkha kam dei kam kaba suk. Hynrei wat la katta ruh ïa mynta shipor ngin ïaishah. Ïohsngew la ha kano ka por na ka liang jong ki sar jong ngi ba dei peit, ki bor bahalor, ïohsngew kin pynjisur lane bad kumjuh ruh na ka liang jong ngi kumno ba ngin nang ban leh bha nangne shakhmat. Lada don biang, da ngin ïoh lad biang ban pynlong ïa ka jingïakop khwai. kumno ba ngin leh bniah ban khang kam don ka wit ka woh ïa ki paidbah, ka jingkaieit ka ïeng ïa ka lynti ka syngkien. Kata ka jingkular na ka liang jong nga khamtam ma nga dei trai jong ka pung jong ki Shuar, nga kyrpad da u sngewrit eh ïa ki paidbah. Ïa shah mynta shipor wat la phi dei ki nongkyrshan ki jong ngi. Namar kumba ka ong mynta ym dei ma nga hi ba sangeh kane ka kam, hynrei dei kumba ka jingmih ka order napoh bor DC office, napoh ki bor jong ka district, te ngi hap beit ban sangeh. Te nga tharai ngam bun ktien shuh, nga tharai phi la shai kumba nga ong mynta. Te ngin sa ïakynduh biang ha kiwei ki por lada ngin. To kumjuh ngan batai biang sa shisien kumba nga ong ba katto 13 tarik nga la sangeh noh hangne hapoh Jingkynshuar namar ba kumba la mih ka order. Te hynrei na bynta jong kato ka prize kaba phi la ïa bang baroh khoit, phi la itynnad baroh khoit, na bynta kato ka 12 taïar ka jong nga. Te ngin sa peit ha kano ka por lada ngi ïoh lad biang ha kano kano jaka kaba kham long noh ha sait ïa kane ka surok bah. Te ngin sa pyntip phi paralok baroh khoit ki paidbah sngewtynnat ba shim bynta na bynta jong kane ka lucky draw kaba nga la pynkhreh na bynta ka jong phi, na bynta jong kane ka 12 taïar. Te nga pan map phi paralok paidbah baroh khoit kiba sngewtynnat ba kyrshan ba nga sngewthuh ïa mynta wat la ngam pat dei ka por pynlehkai ruh nga sngewthuh ba baroh ki kwah ban shim bynta, ki kwah ban wan ban shim bynta namar ka jinglehkai jong ngi mynta ka por ruh ngan ïathuh phi ba ki paralok kiba shim bynta. Na ka liang jong nga Bah T.S. Lyngdoh bad ki paralok ba ngi pynlehkai bad kata hynrei ngim pat don ka thohbria shisien ruh namar ngi ïaid hok ngi ïaid beit da ka lynti kaba khuid bad kaba dei. Bad lada ngim don kum kata ka mynsiem ruh kum don jingmut ïa ngi ban mih sha madan ban pynïaid ïa kane ka kam na bynta ka jingbha la ka jingbit jingbiang jong ki paidbah hynrei la ka jinglehkai jong ngi mynta ka por baroh shi katta ba ngi pynlehkai ka long kaba shai bha. Nga tharai baroh ki sakhi jingkyrshan kata ki tip kham bniah. Te nga shu pan map ïa phi kumba long ha kane ka snem la dep ruh kumba long kato ka 10 taïar dumper. Ngi la ki bun ba shaniah ïa ngi ki la wan kylleng sdang ban kyrshan hynrei don noh ki briew kiba shim kabu. Ka la jia na ka bynta ba ngi hap ban pynphai kiba tiket kine kitai ngi la sngewsih shiba palat ki briew kiba la nud na jngai. Te namar ba ki don ki briew ba shim kabu ban pynkulmar te nga sngewsih map ïa ngi paidbah baroh khoit. Ba kumjuh kane ka kynti mynta nga la pynkhreh pynkhrum na bynta jong kane ka 12 taïar kaban pynlong ïa kane ka lucky draw. Te hynrei ngim shym ïoh lad kane ka pat dei long kam dei na kano ka daw, ka dei beit na ka daw ka jingpynsangeh na ki bor jong ka district namar ba ka dang shu dep ka jingjia dheng kali ha kiwei ki jaka dang shu dep hapoh ka district Mawkyrwat. Te sa peit ha kano kano ka por ba ngi ïoh lad biang ha kano kano ka jaka te ngin pynleh beit ïa kane. Lane da ngim ïoh lad ha kiwei ki jaka ba ka long pung ruh ngin sa pyntip ïa phi ba ngin sa leh ha kano kano ka jaka ba long madan ngin leh beit tang na bynta ka lucky draw ha kano jaka ba kylluid. Ngan sa pyntip ha ki phi paidbah. Te tang kine ki kyntien nga tharai phi la shai, khublei shibun, khublei shihajar nguh baroh khoit ki paidbah kiba kyrshan ngi, khublei mo.